wei uri rang ba uladu e yala kajing im hadin bola sha telep haka kendo kabala tua kendit kensan kaba kani kajing jia kadai kabala jia haka snong umdap rangi katkum ka kaipot balayo lum na kibor pulit riboy district layathu hadin balayo jingtip na ki pulit ka bernihat police station haka ar pulai teri unaitung ar hajar ar punriu kilalit marmar shaka snong umdap rangi riboy district hadin bakilayo jingtip lengba no video ko umling sin RD blog bakala don kajing tua khando rengkat berkajing suba bo wei ubreu ulasha telap lang ha kate kajing tua khando habalapoi ha kate kajaka ban penlong ya kajing token layo jingtem bo wei ubreu bala nyo pho sansnam kerta ba kerteng uba drep share ulasha telap im ha kate kajing ja ki he pulit ka district kilayathu bakate kajaka tua khando kadai kabri kabarep kwai kaba utei urang ba udon tang marwei ha kate gajaka ha itrep kaba ujusong ri tengen ha gajing to kit ki bahayeng ki bahasam ki la pentem bekila kendu khaddu ye u dei ha ka khatnyo tarik unai tung bat nadu kate kasngi omshem lawan phayeng shu dei tat ha ka step jong ka ar pholai tarik unai tung kila le jingo ya kate ka bri kwai kaba urem ha kaba kila lap ba gajing tua khando kabla telap ya ga ying trem bat haba kila khot perta ya ka kerteng ka jung u kem shem la yo jubam bat kila suba bola sha telap lang ha ka te ka jing tua khando ki pulit ha ka ar pulai tari unai tung kila sedang ya ka jingwat harengkat ka jingrap ki bor pulit jong ka fire and emergency service na berni hat bat nongpo ki trai shnong bat ka wei ka JCB excavator hadin ka jing persang ka bajur layo ban seino ya kamet jong u na po ka khando batwa kipulit kila pentip shigi bahiyeng hasam naga benta ban penlong ye ka post mortem bantip ye ka daw batikna jong ka jingyam hanrei kila pan pelait naga post mortem namar kim don kanu kanu ka jing subas niu yanu bat kinget ba ka jingyap kadai namar ka jing tua khando ka jingja basosi jong ka bor mariang hadin belayo ye ka hukum ban pelait ye ka post mortem la IT no ye ka met shigi bahiyeng ki bahasam jong u